Hakajingya jongkapor hakadiga jok benta laju lap baki long kemiru ki long ki wei ki baju ai boy ki rangba hakabaya day bat ki kam ki jam nak benta ban pentelun yaki kam hakisnong ki thau. Kumta ka wei ni ki sengken thai bala tip kerteng kum ka lempung ki sengken thai ki la ra ya kamat chaka Khasi Hills Autonomous District Council bandawa bakan ai bor lang yaki kenthai banya don benta hakajingjit rangba snong bat kum ju ru banya don benta lang kum ki dekat ka executive committee jong ki dorbar snong. Habai kran berkokong Thailand Panbu kabadai ke Presiden Jongka Lempung kalai thu baka jingdawa ka jongki kalawan hadin bakila yoi bakila don ki dorbar snong baki kenthai ni ki longkmi ki yo bentalang banjit rangba snong bat kum ki longkmi ki don shibun ki aka ban ai jingmot nak benta ka jingba jong ka snong ka thau kani halor kani ka phang nei ba slem ba ngai ya berkhat lang kin long bat ki ni ki real ram ki kente ki bala kham ram ba ki jing kong silverin swe kong kuini rinja ki be de ki ri ram ba na du pom shan ni aji akren haram ni ka phang ke ting lai I ba de na mar bat wat bat ki ni ki sinjuk ki ram ba snong mo halor ka ni ka phang ni la akren na ki snem ka kham chua la ya slok bat ki ru ni bat ki ru ni shi ya ta da don kan kan ni shi ya kan jok te ni le ke di kumta nate katu kasnem arajar khabui padeng ya pelong kawa kanja seminar hakaba le don sibun kiri ramba ro ke ya don bentalang di halal kani ro ya discuss ya halal kani la da boni ki bai penmi kani ka kedien kin ba longi ikin bagla don kin ki ni ki ro wasnong keleng ni asor what te sabar bar sor la don ki can take it be done bentaki der wasnong tis so baka la so deiti kata ka porong hoy kata ka mola daya krania kata ka ukomriti dustur jongi tigi ong ba mutsuate ba tangkiri rong ba mo den re la ibat mentak mi ya ka por no ma ba ki long kuni jongi ru ki sang kan thei ki don ba pe ki ya trek tirang kat mukirang ba ya khot mar ki thei ki long ki ba kham so thu din da don ki ching e ki din kong chwa ki thei ki ban ni khandu ke te isu don kam ke nong namar ba da don kan no jing jak ba tai ki thei ni so ko long ba don kam ban ya slok lang kan da chan rang ba rang kum nu ki churai tang ta ki rang ba ki bari ki benta jong ki thei mo te dia langi pet pada kaliang hakalang senja kadar hari India berkawai umi iba bun hi kile dan ki kentei ki la mi sakmat ni sudan kam ken ban ni ru kum ki sen kentei hakani ka snong jungi la sudi ken ba nya dan bentar lang ken manya perkhat lang manya rai lang ki kam ki jam ki badai na mata ka jing ba jing nya ko snong bo ta kan ni kalong ba namar katu la buni ki ni ki dorbar snong ki bakan thup ki kentei ha ki ex committee jung ki ne den re kan ni pada kamlong rinti ke kamlong uniform mo long so ya hap ke ni kata pada long ko abakan long ti lang ke khnam ba kentei jung ni ru ki ne yo kan ta lang ke ti ho nta don ho ki don ki snong ki bam don ki sa kentei le si ki dorbar snong ki ha ban pet ke ki nu ki kentei ki bala ban no sunyang mo saka bahaka mat saka imlang kasalang bania dan betalang adu katangi long kembang long mentah ke jaya raja ke long ba alis ngini yo bentah haka ex committee ho mentah bun kini da baslong ki tumi kini ki president secretary kum ki representative poka ayinde da baslong dikidon pada kidong ki ba nalor ki tu representative ki dang tum shu pada ski we pada ki khot ke jongka ayu jogi individual bena po ki kentut jong ki mo ki dong ki longkong ba ki blok ba per ki kentut di kumi hang ni la sumia ru ba long darbar ni don le lang ba kentei chen rang ye ji lang ti ya don bentalang fa chla ikot kuwon men ne ya po ba yari mai ti lo ong hi bangin thum no committee ini so tenot kanya kata ka jing long I sim chia kan primo pai la ni mennya po slong tan be yong bala thung ta ka committee
di tangkawe nga soba ngidan kam hi bandon shu katu ka ni nalor kini ki bala don ba kan ki bri ki bala ki ba kham syai ki jimut berkat kuno ki ba kham long banya keran banya ai jimut lang kan khlong bakal long ba sei so kan ni ki jing kan ni komiti kan mo ya kimi inti kata kan kat hadu orang bak slong te kaya kata ka bentang impat dan impat dan kata ka jing ya keran lor ta ka pangkai nong ka hadu mentai ting ya keran bitang ba ini yo ban ya dan bentaken hak executive committee di long kumbalong mensua setai sepo mau pedang mu di komeris imbam kuai to le ila julong ilong secretary di kang ni mensua i treasurer di kentai juga darba di station ng rimhil do masuk kum tamen syai treasurer di kentai long kita ki ba ayu ki ba la ban no ban ya bat kam namar ki dan pi kai kat tu ni bentang la julet sini ki sinong kum tu ban ya ka ban pelong ki awareness program na ni ki group discussion di don ni ki darba sinong ki ba ong bangi kloi ban tentu ki kentai la ta ka district council ka ai direction ni dia kata halor kata ka pang bangi so ni sapai kemat sa ka district council Habayo banyakran modu Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ubat Titas Darwal Khan Ulaong. Bakat kum ke jing ya jong kapor, kani ke jing dawa jong ke te ke lempung, kalong ke badan kam, hindrai nak kaliang jong ke council pat, kadang tung da ke komiti, nak ke bentapan pej benya halor ke te ke jing dawa. Pika kilayawan arsian nak kaliang jong ke lempung jong kini ki seng kentai. Ka mat hi ke baningkong kalong ba ke jing kerpat ke jong ki yang ini ke council ban perkhat kumnu ban ailat no ya ki longkumi bakinya don bentah ki dor basnong ka jingnya don bentah jongki hadi dor basnong kamut ba ki kwa ban yashong dorbar bat bala kumnu haka executive committee jongka dor basnong ki de ban yo along kumki dikhat jongka executive komiti jong kar basnong nrei ya kam rang ba snong ke gila kran sai bana kadang jong ki kim dan kan no jing dawa le ke slong ba ki kwa ba kinia dan menta ka basnong kade ka jing sisa bat hadu mentaru ki babun ni ki snong hapo ka put usam jong ka hasil autonomous council kalong ba ki dor basnong hi ki dei tangki senrang te nrei pi ipat ya ka jing ya jong ka por mentah ki kentai wat haki dor persnong ru haki nong kendong kila involve lada kam dei directly ru indirectly kamut kila involve la kalong haka scheme si spasni la kalong haki health committee la kalong mentali ka sarkar kala form ki committee ki baper ka BDP pinong ka e paro khait kila ya bodon bentalang te nata kadau sengoba kala dei ka por ba ngin haban perkhat hoi ngam ong bangin rai hak dak ini kam mendai ban ong bangin penkala hak dak rei ka dei ban don ka consultation ka dei ban don ka jing ya mir jingmut ka jing stu jingmut let's say hak jing perkhat ka jonga personally ngas ngau ba ngi dei ban ailat hakikat tu kat ni ki dor basnong ki bala pediang ya ni ka practice mla ban len menta ba ki dor basnong menta ki ba pelong dor bar ki ba don lang ki kentai ya dah kejit orang buat senang lu kejit lang nang ta kiba ki presiden sekretari jong ki sengken thai ki dei ki member jong ki executive committee kataru kala don menta mendai ba om bom don kaya kan ni mentaru tien re ka sulong ba daka anyi kalong ba ngimpat amen ni ka la kalong ka melim ak la kalong ka ni ka an ka bangidon ha ka appointment of chief mo kini ki headsman ni ki sardar ki siap hakatu kampat don tinrei ki don pat ki dor bahar ki ba ki la syu pediang ba kum tu kani kata-kata mo ong ipi ba na hadin bang ila yo piang ni kani ka jikerpat na kaliang kiseng ngala form ko ka komiti ka bakarpang but ai ba kani ka komiti mentakan study ngin ya konsol iki stakeholder barokhait ngin konsol ku ya ki legal team ki jongi
ngin sim ya ka opinion jang ki traditional heads ki jungi kemut kan don ka wait consultation halo kani ngomong ba nakaliang congangan le hakdak ini kam ndre nga suthu baka kampat kalong kabadon kaman ya keren ndai ban shu ong ba ngin shu kan tait be kum tu ya ka jing kerpat ka jongki ndai ka don kalanti ka bangi hap ban ya discuss kani ka kam ngam ong ba ngan rai no ban le no lani ban shu kan tait no kam dei ndai ngi hap ban don ka white consultation ko mo ka jing emerging mut lang jong baro hadin bangila suthu ya ka opinion nani ya ka jing sngo jong bubun balang haka takapor ngin sa sim ya kalai ngan numpat nang ong kat nu kan simpor henrei hilatip ko mga ong mene ka isu kalong sensitive kalong mo kalong ngan ong kumlo ka ege jing perkhat ka badang thamai le se mo ka ba nakaliang ka chonga ngan sim khiai ni ka ba kat bala ngin pen kloy ya ka la dala le hapok kan ka tem ko takamut nganda dokumen hadu ka ta mereka ni ka syong haki babun balang lada ki nakaliang ki pen snow ke jongki ka kloy ka pediang te le se hapok kan ka senam gila ban sim kanun karai ka ba kala ban long phone ka long against ka tangin sepe ya ko